Nakaliang ka UHM Sengkmi, kalapan pa ka jing lingo, halor ki jing bu kendon, bat jing pentip ni ki bor district bat sorkar jela, ban penbor IT ka COVID-19 ni ki pai ba nong song snong ka jela. Halor ka jimi kubor banai shipho hajar tengka shikipai ban pendep ya katika ya da COVID-19 nakaliang ka UHM Sengkmi kalawan chakmat ban buki jingkli hakmat ki nong penyai district bat hakmat ka sorkar hi halor kanu ka nongrem bat kanu ka benta jong ka fund ne ka jingbu benta pisa ka sorkar bakin siu shipho hajar tengka ya ki nong yo tika katba ya katulo bat ki honorarium jong ki nong hikai ki asha ki aganwari bat ki babun ki badi hok ban yo pat ka sorkar bat ki board district kim pala ban pendep ban siu ki Kentin halor yang ini lega de bitang si kentin ya sarkar ba wat pembor kumbang ilap ni ki kubor manhaki ni kisni ba kan bajing yo jengi na katuka shti jengi yo to notification na poka di office jong deputy commissioner jong ka iska sales bala lab bala yu i ba katu bajing persya bajing pembor ing pagba bakin hapan ai vaksin katawat ikinong siyang dukan nangnya kali hamtam kali kamay pero jama jela halo kani nganong rim nangingis ko maperemjur ya kani pangidawan nak sarkar baka ban syum yang no ya kato baka ban pahay yang no nakwe kisti bakot kum ki jingtip ki pangilaya syai pura ba nadu ko Ministry of Health na padali baya kani kajing ay vaksin kamday kata kabanong ba kaba ni hapan kabalong mandatory ndai ladap kren gerpang bakalong voluntary te kajingot kasyong hakamon jigi brio kaba kalong ba ndai tangata namar kini ki kidon ki brio ha po ka rikasi jan tia jingi ki banget hagidawai humio petik ki banadu ki pon sya ki blapun blaut lanam syangi blaong ba ilapan da jingara ngile tunu menta ngin haban le chongyo ndrei la sha bang kunbor ngi ban vaksin ki gidon la kajong kajing ki dawai humyo kim jutre ka ya kanu kata ka tika ka bakawan na du menswa tipin kunbor ya kani menta kalong ka pabean ti jo ka por haksim ka baar ngila pha ya ka shi mo siapa ka siya barok ki disi katur ngila dep tho hiru bahkan yaram baya ka government bahkan yarap ikini ki patba mentahan ni lockdown berkumjuru ban penbor ka vaksin ndrei ka ba sopla bat kham thamula menta ka bangi ngalap kolong ba katam ko notification ka bangiyo naka deputy commissioner jang West Kasil district naka office jang deputy commissioner West Kasil district limba ka video no block development officer bala thong sundan hadu shpo hajar ya gitu gibriu tiba lapendap ya vaksin baru ardus di kawai ke babu jikli yangi kabagi pelong yangi mengibu jikli yang sarkar kai kata nai ga yok ni kapisah po hajar ban thom kabar la kayo la kalong hadu bukut bahkan ada kan ka da kapisah po hajar kai ga jingdon kai ga kedon selendat ba ka kwa hadu bahkan thong nak pisah po hajar yagi ba ai yang vaksin kabalay kalong ba boros katungi na kalya kaseng ngila perto ngila ud ngila nam sa sarkar bat kijing ko ngila ay ba kanira yagi ni gilong yeng kibaduk kibarasyan jenjar wat ka bakayarap mencem sedem ka arajar sispa kasana jaru ngampalong hadu menta idon kibapat yo kibabun pokli gilong yeng pat yo tingi keren beng ya kabamenta bakan le no ya kabamenta dari hapau sa hadu kamenta kami sumidon kudu kata kajing pensay na sarkar la ni kajing ajing yarap na sarkar siya kilong yung ibaduk bala siya akta siya ka ni lockdown nray ban thong bisa naman ta ka vaksin jen sipo hajar ka sikli brio bala pendap ya ka vaksin kung mga ada banyo ya ka ay gaba na kalyang jong deputy commissioner jong ka West Kasil district wala ang bangin ay sipo hajar ka lada ya kitu belada ban ay ka injection tika ngahaban bu jingkli hato under which funds fi sanction ita kapisa ha hato ka sarkar jela kada ban silot iki asyas hato ka sarkar jela kada ban silot iki tu ki batay casual workers ki no hika school bat ya kutu kumju shusho ya to ka pisa ka bala mang kerpang manchem snam ya to ka ahja chispa tingka bat kasah jana ta ginong bala te dena ta ka daw banga haban ong ba kini ki ay berkhot ka state government
kadai ban release ya kapisa, kadai ban mang ya kapisa kat kum ka project under the public funds. Kamde ban ang bakan mang ya kapisa tingkan nak funds. Handrai kapisa ka bawan na hak sarkar, kumjo baka sarkar ka pentre kam ya kapisa kadai ka public property, kadai ka public funds. Nakata ka daw kaseng hi kan ka por ka haban yeng ban bo ya jingkeli sya ka sarkar jela lada ka sarkar jela kan haban siu sipo hajar tingka ya kita ki ba haban ai vaccine lani kita berde ban ai vaccine kata kamut ka sarkar jela ka de ban admit lupa ki kum kita ki nongpang ki bio coronavirus kalau ban admit lupa ki sipo hospital kalau ban admit lupa ki ban ban ong bakini gini kita beli positif jong ni coronavirus nakata ka daw Nasuko tho shai bakani hi kede kita ka bribery policy lani kede kita ka brainwash policy ya upat ba ban penbe ya upat ba bodi ban ngop no tang na daw bala terwash po jap tingka to ngop no hatu ki ai ki pisah da de ban seo kat kita ki fon ki de ban mang kat kita ka pisah ka tingka ka de ban mang na ka sarkar jela hadu kat menta ngi klampa de I wat chi tingka ro kan mi na kata ka daw ka seng hi ka yeng halor ka hok ba ka jing shisha hakmat jung upat ba ngi stand ban protes ya ke ai ka ba u sarkar jela lane u deputy commissioner kidon ya ka bor ban le gini ke ai ke bar khai te kum ta hiru nga haban ong hakani ka por ba gini ginong tray kam sarkar bor khai kita ki VIP ki bangi ong no ki kumbang ban ong ni shakmat ba ki haban shong hapo public house ban tray ya ka kam jung upat ba lada ka DC ka issue lada u deputy commissioner kin haban issue ya kano ka order claim the tip u health minister claim the tip u chief minister ne banong no ban issue ya ka order claim kano ka ai claim kano ka section under which law did they issue this notification. That's why komong no ka de ka bribery ban pen bit yo pat ba ban pen ngop yo pat ba te kita gide ki bangi haban ong ha ka por lada kani kan long ka thma lada kani ka long ka thma ka ban haban yakun ya ka hok ba ka nong kinti jo pat ba haring ka lang ba ka sarkar kata ka mo pidi ban smuthu ba ki nong song snong jong ka jela ya long lupa ki sipai ki ban yeng ban ile persha halor ka hok ba ka jing shisha lada pi uroj pi ban ben ya ka hok ki jong ki hagan ka slap partai hagan ki jela hi bro koi na kata ka daw nga haban ong bagidan lightly kita ki belong legal ki belong important ki belong ka jing shisha ka bang haban bo hakani ka por kumba ong no ba ka deputy commissioner ki issue ya ka no ka authority ki issue ya ka no ka board ki issue ya ka no ka order on which authority that they issue the power on which power did they issue the order hato ka issue ka DC lani ka issue ka secretariat hato deputy commissioner di cabinet officer cabinet minister kita gede ki ai berhot ki bangi haban tumpau ni kapor o deputy commissioner hi berhot ki klamshong hapo ka cabinet power kidai ki MLA ki legislative ki bashong hapo ka cabinet power makihi ki ba an act ya kano ka ain makihi ki ba raya kano ka ain om ka cabinet om ka legislature om mano bala ban rai ya kano ka ain ban approve ya kano ka ain like na ka legislative like na ki MLA ki bala jet hi de ki pa ba nakata ka daw ki MLA ki thaw ya kino ki ain ki thaw nakabanta jong upat ba ban yada yo upat ba ban halor jong upat ba bakate ka ain ka bagi thaw kan trekam nakabanta ka hok bagi jing sisa kabanta ka baar kalong ba on which provision of law issued the notification but it should be under the section of law. The law is enacting by the MLA, not the legislature, not the cabinet, and not the legislative. Kata ka di kabanta ka baar ka mga haban ong ni kapor nata kabanta ka balay kabadang sa dukat menta ya kabadang kaliang jong irang baas nong jong kanong lum menin kesngi ha kumang banong syakmat ya kai gabang ila depan iro na kaliang jong irang baas nong jong kapur muri menin kesngi ila penpau ya kai gaba na kaliang jong deputy commissioner issue ya ki notification ki babon ja henry kani ka ai berkhot kalong ka jing uroi ya hok jong pai ba ti kum jo hiro nakaliang jong kaseng i kersan ni kai ka ba nakaliang jong i rangba sno jong phun muri la yeng namangi so thu shai ba kini ki ai kai berkhot ki jingle jong ka sarkar ki long tang ban chu pen pai no ya ka sur jong pat ba lane wat ban pen pra hiro ya ka hok ba kanong kati jong pat ba nakata ka daw nakaliang jong ka supreme court
hakini ki sngi ki bladep shakma ne debini iba bakadon ya kata ka bakanom sha bakanom aila di hiro ban ban euro ban force yu pai ba de ban ai ya kini vaccine de kumju komang ngam chong ne ka por ba ya ka ek ban aliang jong ka sarkar de ban ong lamba deputy commissioner ban ong ba hapo ka arab sauterik de ban ai no ya kini ka vaccine lalu ki bom la ban ai ka vaccine kamot on khang dukan bar om sha ban kamai kali ne om sha ban tei bar kata la kan jia ayu ya gitu ki bayo hakini ki sngi kan jia ayu ya gitu ki la de ban ai lupa ki bayo vaccine ni ki sngi kai ka ban jia hatu man ba khli ya gitu kata ka de ke perhoi ka bangi haban bo jingkli ban ngi sngo thu shai ba kani kalong ka bom la ban pediang tin na kata ka dau habang yeng han ka por ngi sngo thu shai ba ki baro ki ban ka liang jong ka sarkar kalong tang ban penbor pai ba ka jingwan ra ya ka pisa ro kadan under which funds ki sanction ka pisa namara da ki pentre kam ya ka pisa ki sanction ya ka pisa na ka pata upai ba kadi under public funds kadi halor ka pisa jong upai ba ya upai ba onam la ban bakin kin sanction ka pisa na ka salary jong ki kinam la ban sanction ka pisa na kata ka kamai ka baki trai maki dei na ta ka daw ba kum ka seng hi ne ka pon ngiong ba Kiki berkhot jadi belong hi halok lenti pak jing sisa bang isngo thu sai bang inom pediang balada ka sarkar jela kam pediang ya ke ban na kum kani ka order ka ban ka supreme court kaladon ya ke ban na liang jing ra pasnong ila de pen pau kat kum ka benta ka basis pa under kendai la de ban ong ba in the context of health and medical care decision a person the exercise of self-determination and autonomy involves the exercise of his right to decide whether and to what extent she is willing to submit herself to a medical procedure and treatment. Kani ka de keren lupa katum kani ka section jong ka 5 SCC 1 jong kata a person has a right to choose medication of his choice. Kita gidi gi balami lembaga Supreme Court kumju orang ngi haban ong ba Sibun ki benta ki ban nakaliang jong ka seng ngi haban keren nei na ta ka daw ngi sungi haban ong ru ba kini berkhoi kini belong omban pen bor yu pai ba omban nyan yu pai ba dara pi nyan yu pai ba kata ka mot pi persang ban ye letma bor pai ba na kata ka daw ngali per ong barada ka sarkar ka persang ban ye letma ba upai ba ulawong pa usipai upan yang ban ye letma ba ka sarkar kita gidi ke borkhoi ki bangi pumpau na kalyang jo kaseng bat kumju haga bakha do nga samonong balada ka sarkar kam sngap hapo ka arp sauterik na kalyang kaseng haka arp sauterik kan sami hapo mot plan ani kan sami ren kan lang bot upai ba ban ye kun dana ka sarkar kan nut ban ye kun ya ka sur jong upai ba kuble shibon